Haka cemet ke bamansang ko ban rush pi. Bangimde ban perangkat dor ya ka jingik bat ya ka spa. Ngimde ban perangkat dor ka jingik jongno ber ka spa ka jongno ya ka spa ka jongi. Ka jingik bat ka spa kamde ka ju ka dor. Tada de ka jingik jik mi pa ka jong pi. Ne ka jingik ki bahaying ngasam ka jong pi. Ne ka jingik ki jong ubaik ne ka baik ka jong pi. Ne ka jingik ka jong ubelai. Nyimde ban perangkat dor ya ka jingik bat ika spa. Ngane tu ipi ka wei ka jitu kana. Sisin ka si ngadon ka wei ka kmi bat ukun ka jong ka. Kane kmi kalau ong kalau kun ka jong ka. Kun do wat no na ka jong kanong sumar ka jong pi kun. Kana bakan yo pej bakan ri ipi namar ngatemen kun. Teno kun la su ya hap ka chi ong ime ka jong o pat lawat la ka jong ka ba ik ka jong o bat la yo ka wei ka ba ik ka ba itanat ka jong o bat lawan lam slaying ka jong o Henry kani kan thai kam man ban sa lang ka kam kiao ka jong ka yo la mi no na yung ngasam ka jong ka Henry den ka tu kan sngi kani kan thai la ong ya la tuna ka jong ka Hi le sing kmi ka jong me ong ya kmi ka jong me bagan ai au tak siar bakan deng yanga namang ai tanat tok siar ka jong ka rem ai panuman yeng dono kun a lech lai kmi ka jong o ba lapan yau tau jing deng te kmi ka jong o kal ai yau tau jing deng yau kun ka jong ka namar ka ik ye kam kwa bakat nga ka jong o kan be na ying asam don ka chinya mai chinya dai Teu ne ukun la shim ya tau jing deng ka kmi ka jong o bat wali ai ya ka tanga ka jong o Henry hadin ka tu ne singi kan ka tanga kal ong ning lau tanga ka jong o khi me le sing kmi ka jong me ong ya kmi ka jong bukan ai no ka jing don jing am jong ka paro ha ka teng ka jong ala mem ai nam yo ban sai ngi sem ka jong nam yo ai kini ki jing don ki jing am ka jong ki spa ki pho ka jong kam jo panam dai ban ik janga Teu kun la bare sha ka ying kmi ka jong u bal ong ya kmi ka jong u mei to ai no ka jing don jing am jong pi paro mei yanga namar me la phim ai me ka tanga ka jong kan so be no ngai ying me nga iklat ya ka me to se me ai no jing don jing am jong pi paro yanga me ya kmi kal ong la kon kine paro kidi ki jong pi kon sim la pi ra chi sha Pin ai har teng ka tanga ka jong pi te ka kmi kal ai paro ichinon jing am jong ka har teng ka jong ka tanga ka jong o te ka chu ka poru kan ya kmi kal ong la kuon man tang dan ni aisyu kon ka basa ka long tang do no jong a te ka klong ya la thonut ka jong ka bat kala sei Pat kala ayo kun ke jongka kalau Kam dan ni Yesu kun ben ayo pi Pat ika tengah ke jong pi kun Tak mune kun siap berkadu Kini ayo ika tengah ke jong pi kun Bekat ik iya me Teu tau kun la shim yau tau don ke kemi ke jong u Pat la bare syarat tengah ke jong u Kan bau dang bare haka lenti Teu lu cetut pat la ur Pidek haba ur Utau donut mahau dan uang kumna Kun pilapang kun pilapang Kun ushim yau tau donut Aduh pej Usau tu agak tak kapur Kat no kami ke jong u ka ik ya u Laduk gipor ki mensyo Haduk gipor ki bamenta Kami ke jong u ka ik chunom re chunom Hane kapur keladian Mala kami ke jong u Kam don syo Kapur keladian re u Pon sok tu ka chia kami ke jong u Tu layam mat apore Isyalah ka tengah ka jong u Pat lai dom mai tengah ka jong u ka tau ka jong pa baru Ka tengah ka jong ka pe yo Bala pet no nang ying ka tengah ka jong u kum chu Bala syong ha klau bala perkat
so thu kan no la le ka bakla reka beto isu ya Kapol kaladerio hari kat kenesnya kami ke jangan teru kelas syutom cho bat kelap lut ya kala kipo hari omlam pengkia ya kan bat kala kelat no pada kala kelat kena kentei kala yam kasukse maka sutu ya ji kami ke jongka ya kan maka kata kapu kan mau ya laut tengah ke jongka bakat no iya ka wat kadut kami ke jong wan ra iya ka bakat kan mau ru kan no kami ke jong ka ik ya hatu bakal ai ela ka chiem ke jongka henry por keladir ya ka basutu ka chiem utnga ka chiem ka kiau kurim ke jongka nama kala kengkor pak dia ka spa ban ya ka chiem haka chukar kom kengko parlo ke pramit ke jonga ada ngaba pi yi panya habdo dia ka chiem pat dia ka spa kan leno eke bengin so thu ya ka chiem kimi ki pa ka jongi anda ki kimi ki pa ka jongi kim dan chu kaleno bengin so thu ya ka chiem ki ba ik ba thon ke jongi anda ki ba ik ba thon ke jongi kila isi ba kila jingai nangi kaleno bengin so thu ya ka chiem ka jong obalai ka jong film anda ngila poi bengila khlak no bengila poi chen du jong ting ba kaleno bengin babe hasngi ba khadu haka po ka bakut por ki pementa am so thu na ka chiem ka jong kan mau ka chiem ka long junom le junom upol apostol ong kat kum ka shithi ka bani kong skinom korin kal nong ka bakhalai ka de khot ka ba pratin ki bang kum ne ka chiem kan om du lano no ru ka chiem kan om du lano ru henry la da don ke chiem thu lupa kin sa pandam no ye ki la da don ki thalik kin sa wai no la da don ke ching tep kin sa dam no kan mau ka chiem kanam du lano ru kata kalong ka bor ka ching kalong halo ni ka spa cui kai spang ka spa kan gospel ka jong Matias kalong ban riu ka khot ka ba khandai ding ong kum ne wat kan show ki spa la de ha kendo ha ka bam ki kyang bat ki sarang bat sha ki ba ki nong tu kin peli ba kin tu ru kan mau ka spa ka bangi tre ha kendo kin bam kyang kin bam sarang kin tu no kata ka bau Jisu ong henry kan mau ka jing kalong junom re junom kum bau syakri ka jong trai ong kan mau ka parla wat la kai ka jing maka jing kalong bam jikut maka jing kalong halor ban ka spa kalong spa kalong pasyapo tam ka batam kan mau ikini kam tamala kai ka jing ka jong boleh kan mau la da nga ba phim khen ko ka chi ka jong boleh nga ba phim khen ko ka chi ka jong trai ba boleh ka jong pi wala IT la kun bu chi su kris ban yap la ko ding na lum ka bori nam ta ki pop ki ram ka jong kan mau la da nga phim nge yo chi su la da nga phim ik yo trai la da nga phim so khen ko ka spa ka jong ban yo trai ka ding ba sha khe kal ap yang ai pi nama kata bagi light nak kata jing babe hari ni habut bagi light nak jing babe asing bakadu dan kamno bangin kelak bamon dan kamno bang so thu ka jing ka jong boleh kam kor ban ya ka spa maka spa ka di ka jing ai ka jong boleh ka di ka batam kunongin ai yang ya boleh kop yang ya boleh ka ba boleh yu ai yang ai fi maka ta ka para ka jing ba jong a jong pi dan kam so thu ka jing ka jong boleh kalong halor ban ya baro pakai spa kalong hapo pakai jing jong noru kalau halor banyak spa ada deh ka jing mi pa ka jong fi ne ka jing ka ba ik ba thon ka jong fi ne ka jing ka jong nor jong no kham tam ang fi ka jing ka jong bale kalau ba halor tam ban ya baru ka jing don hagas lah perthai ka jing ka jong bale kalau halor tam bar om la ban perangkan tu ya ka nori ka no bar ka jing ka jong bale ka jong fi